Maharam Govt Higher Secondary School Mawphor mentakasngi ka khatnyotrik ujambang aja arpuar kala penlong ye kajingya ya pat ba ka balas dang na plau jong ka school bat kane ka long kum shibenta ban yesno akti ha ka megalia wall no tobacco day araja arpuar balapan bet da National Health Mission halo ka phang tobacco versus environment yakani ka rally la penlong khnang man penso tho ya ki pat ba nong shong shnong ya ki jingma jong ka jing di duma ki bakta ay ka koi ka khia ya ki nong di duma nangta ka jing penjulo jong ki jabo ki bami na uduma ya ka mei mariang bat kta ya ka jing sbo ka khendo ya ka jing thong jing tap ya ka sun beneng ya ka jing khoi kal air ka bat ki wei ki jing kita la penlong ya jing ya pat ba na ka basdang na flau yeng school bat ya leng ba shadu ka lat CHC Mawphor rung shayo Mawphor bat poi biang sha school hagan digasngi la don ru ki jing tho slogan ki pledge ki signature campaign bale shim menta de ki khna school bat ki pat ba halor ka te ka phang hakate ka jing ya pat ba lai shim menta shit rem na do ki khna school bat kumjo haringkat ki nong hikai jong ka Maharam Govt Higher Secondary School Mawphor